Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Tab. Ka Kutumba Suraksha Parishad, KSP, ha ka sngi Thohdieng ka la pynpaw ïa ka jingshaniah skhem ha ki bor pynïaid district bad ka dorbar shnong Mawsynram, bad ong ba ka jingshim rai jong ki ha kaba ïadei bad ka krem mawjymbuin kan sa batai ïa ka sienjam kaba kin shim nangne shakhmat. Ïa kane la pynpaw da u President ka KSP, u Satya Ranjan Bora, hadien ka jingwan ïashim bynta ha ka jingïalang kaba la lum da ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District, ka Kong R M Kurbah, ha kaba la ïadon lang ki nongïalam shnong jong ka dorbar shnong Mawsynram. Haba pynbna ba ka kam kaba ïadei bad ka krem mawjymbuin ka la kut, u Bora u la ong, nga tharai haduh mynta ka kam kaba ïadei bad ka krem mawjymbuin ka la kut, bad ngin sa ïa peit ïa kaei kaban jia, bad ki la pynmih ïa ka hukum, bad ngi ngeit ha kata. Ngi ngeit ha ka jingïalam jong ki bor pynïaid district jong ka Meghalaya, bad ngin sa ap bad peit ha kine ki sngi kiban sa wan, bad kata kan sa batai ïa ki sienjam kaba ngin sa shim, u la ong haba ïakren bad ki nongthoh khubor. U Bora u la ong ba ka kynhun jong ka KSP ka la ïoh ïa ka jingpyntip ha ka jingïalang ba kam shym la don satia kano kano ka jingkhang pyrshah na ka liang jong ka dorbar shnong Mawsynram ban mane ïa u maw Shivling, hynrei ka kyndon ka long ba ym shah ban thang dhup, bom biti, bret syntiew bad kiwei kiwei. U la ong shuh shuh, la shah ïa baroh, kam don kano kano ka jingkhang pyrshah. Baroh ki lah ban leit baroh 365 sngi, naduh 9 baje mynstep haduh 5 baje janmiet, hynrei kin hap pat ban bud ryntih ïa ki kyndon jingbthah. Ki don ki kyndon jingbthah bad ngi pdiang ïa kitei ki jingbthah. U la pyntip bad ka bynrap ba ka kynhun ka la ïoh ruh ïa ka jingpynthikna ba kan don ka jingpynkhreh kaba kyrpang. Kam don ka jingkhang pyrshah ban leh niam hangtei. Ka jingmane ka long ba ngin shong bad buh jingduwai bad ïa katei lah ban leh ha kano kano ka por, ha kano kano ka jaka, la kam u President ka KSP. Haba kyntait halor ka jingbyrngem byrsit, u Bora u la ong, kam don kano kano ka jingbyrngem na ka kynhun niam Hindu. Ki briew ki la pynsngewthuh bakla ïa kane ka kam. Hooid ngi ong ba ngin khang ïa ka surok lada ym beiñ ïa ka jingkhang pyrshah, hynrei ki la pynpaw ba kam don ka jingkhang pyrshah. Halor ka jingkylli u la ong, ngam lah ban ong ei ei mynta namar ba ki bor pynïaid district bad ka dorbar shnong ki la dep ban pynthikna ba kam don ka jingkhang pyrshah bad kin plie baroh 365 sngi, naduh 9 baje mynstep haduh 5 baje janmiet. Ngi don ka jingshaniah ha ki, kumta ngin sa peit ïa kaei kaba ki leh bad ngin sa shim ïa ka sienjam kaba nangne shakhmat. Kan shong ha ki paidbah, ka dei ka rukom leh jong ki paidbah, ka dei ka kyrwoh kaba shai sha baroh ki paidbah ka Meghalaya, Assam bad kum ki nongshong shnong ka ri India. Ngi dei baroh ki nongshong shnong ka India bad ngi don ïa ka hok bad ka kamram na ka bynta ka ri. Ki kam kiba ngi leh ki dei ban long na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa ka jingïatylli bad ïa ka imlang sahlang hapoh ka ri, la bynrap u Bora. Nalor kane u President ka KSP u la kyntu ïa baroh kiba don ïa ka jingsngewkhia ban burom ïa ka riti synshar jong ka ri India. Nga kyrpad ïa baroh kiba na Meghalaya, Assam bad na kylleng ka ri India, baroh ki dei ban burom ïa ka riti synshar jong ka ri, baroh ki dei ban pynlong kordor ïa ka riti synshar jong ka ri, bad nga tharai sa shisien ba ngi pyndep ïa ka kamram kumba la kdew ha ka Article 51A jong ka riti synshar jong ka ri. Kam dei ban mih kano kano ka kynrum kynrang ha kine ki sngi ban wan, u la ong. Hadien kane ka KSP ka la pyllait ïa ka kyrwoh bad ong, ka Deputy Commissioner bad ki nongmihkhmat na ka dorbar shnong ka Hima Mawsynram ki la pynshai ba kam don satia kano kano ka jingkhang ban mane ïa u Shivling ha krem mawjymbuin, bad kane kan plie ïa ki riewngeit baroh 365 sngi, naduh ka por 9 baje mynstep haduh 5 baje janmiet, hadien ba bud ïa ki kyndon ba la buh. Une u nongïalam ka KSP u la pyntip ba ki nongïalam na ka seng Khasi Hima Mawsynram bad ka Meghalaya Indigenous Minorities Tribal Forum, MIMTF, ki la wan ïakynduh ïa ki nongïalam ka KSP halor kane ka kam, bad ki la pan ïa ka jingkyrshan na ka seng ban ïoh ïa ka hok ban mane ïa u maw Shivling ha krem mawjymbuin. U pyntip ba ki nongïalam ka seng Khasi Hima Mawsynram ki la wan sha ka office ka KSP kaba don ha Chanakya Pith, Tatimara, Chandrapur, Guwahati, ban ïoh ïa ka jingkyrshan, bad ka MIMTF ka la shu ïakren lyngba ka phone.